Tympang Club Jowai kaba dei ka club kaba nyngkong duh ha Jowai ba la seng naduh u snem 1901, ha ka 17 tarik u Kyllalyngkot 2026 ka la plie pyrda ïa ka jingrakhe dap 125 snem jong ka ha madan ka club. Ha kane ka sngi u Bah Wailadmiki Shylla, u MLA ka Jowai bad u Myntri ba dei khmih ïa ka tnat sports ka sorkar jylla, u la wan ban ïadon lang kum u kongsan ha ryngkat ka jingïadon lang u Bah Thombor Shiwat, u CEM ka JHADC, kum u symbud kongsan, u Bah Moonlight Pariat, MDC, ka Kong C Lyngdoh, Deputy SP West Jaintia Hills District, ki waheh shnong na ki shnong bapher bapher ka Jowai kiba la shah khot sngewbha bad kiwei kiwei pat. Kum ka jingïadon lang ha kane ka jingrakhe dap 125 snem ka Tympang Club, u Bah Wailadmiki Shylla u la kular ban ai jingïarap 10 lak tyngka, bad ha kajuh ka por ruh u la kular ban shna pynbha ïa ka madan ka Tympang Club bad ban buh ïa ki light sawdong ka madan khnang ban ïoh ïalehkai ha ka por mynmiet ruh. Extension ïong ka building. Te nga chwa u ah ïa une u ribbon bad u wai ïa une u mawsahnam bad shim ale ïa kane ka kabu ka wow declare wa ïa kane ka jingleh kmen ïong ka jingdap 125 snem ïong ka Tympang Club Jowai declare wa da sdang ïa kane ka sngi. Neibynta wow support ïa ki, da dep na ka liang ïong ka Urban Department da dep pdiang ko neibynta wow pynshna ïa kita ki urban poor, ïa kine ki affordable housing neibynta ki urban poor. Lane ki ïung kiwa neibynta ïong kitu ki longïung kiwa duh kiwa em hapoh sor. Te ïoh luti wa lyngba ka jingwan ïong kane ka project leh, shibun u ïarap ko khamtam ïa kine ki longïung kiwa duh kiwa duk kiwa em hapoh sor. Te kine toh em shibun ki yi ki, nga tang wa nga leh ym kwah de u pynjrong. Wei khamtam kat dang pait ïa kita kiwa bam nga la dang thngan noh. Haduh katte ym dep ja step. Te ym kwah de u pynjrong hynrei kam chibynta wow ïakreh lang chirup wa ka Ïawmusiang wa ka Tympang Club. Ha kine ki sngi ku da dep da em ka jingïaklam i leh wow pynshna ïa kane ka madan kawa chong i kam man katte. Ho lada pyrkhat i ïoh i kane ka juk katne bun kiwa ïa kwah ne ïa kate ka futsal ne ïa kate ka artificial tang sñiawthuh i ymtoh kawa suk. Neibhah kane toh man ko ka multi-purpose ground. Wow pynemkam i waroh jait. Te ymtoh kawa suk lada shna i da ka turf. Te nei te daw da em ka jingïaklam nei liang ïong nga wa ka member ïong ka Tympang Club wa ka ïong nei liang ïong ka chnong. Wow pynbha pynmiat ïa kane ka madan wow shna ïa ki drain kiwa miat, ïoh shna ïa ki sitting gallery malu mala at least shi step ar step. Bad khamtam ïoh ïa hapoh sor toh ki khynnah lane ki waheh leh sñiawsuk ki ïalehke lane ïoh por ki ïalehke dei miet. Te nei te daw install ïa ki floodlight heini madan. Neibynta khnang wa ki khynroo ïoh ki ïalehke hei por miet. Bad chibynta kam ong ne wow divert ïa ka mind ka ïong ki na kita ki jingpynsih kiwa bun jait kiwa wan ha kane ka imlang sahlang ka ïong i. Bad chibynta wow ïakreh lang wa ka Tympang Club. Sñiawthuh i kat kane ka program ka jingpynkhreh kawa heh, ka jinglut kawa bun. Na ka liang ïong ki leh da buh ki ka proposal ha kine ki sngi ku da dep wow request neibynta ka financial assistance neibynta kane ka jingpynkhreh. Te na ka liang ka ïong nga ïoh ïa 10 lak tyngka kam chibynta ka jingïakreh lang wa ka Tympang Club ha kane ka celebration ka ïong phi. Te na ka liang ka ïong nga chwa u chong sa shisien appeal ïa phi. Wa nei liang ïong nga da pyrchang o u thuh kita ki lad ki luti. Da pyrchang o u leh iwa bha ne wa bha tam neibynta kane ka chnong Jowai ka ïong nga ka ïong phi. Hynrei nga em kam o ka jingïakreh lang ka ïong phi chirup chirup. Em kam o kata ka jingïasnoh kti lang, kata ka jingïapynïoh pynkdaw neibynta wow ïoh i u pynman ïa kane ka sor Jowai ka ïong i. Kawa khuid kawa jngiar, kawa miat kawa bha, ko chongsuk ko chongsaiñ. Neitei daw nga appeal ïa phi wow e phi ka kti timon ka kti tidiang chirup wa ka sorkar wa ki department ki u pher ki u pher wow ïakren lang i khamtam ha ki chibun ki bynta, khamtam ha kini ki bnai, ha kini ki snem, kam nga tip phi, mareh snem to u wan ka National Game ha ka state ka yong i. E khublei ïa ka dorbar chnong Ïawmusiang bad ryngkat kiwi ki dorbar chnong. Lyngba ka jingïakren lang ka yong phi da ye u pynman ïa ka Meghalaya Games wa dang dep ha u snem wa dep na ka wi na ka Meghalaya Games ka wa miat tam, ka wa sah kynmaw, ka wa sñiawsuk u ap na ki officers lane na ki association ki u pher ki u pher ki wa ong ïoh suk phi ka hapoh Jaintia Hills ki wa dep khamtam hapoh Jowai ïa ka Meghalaya Games da man ko ko lai bait lai rynti khlem em i jingkdaw kti i wit le hei wan i wan i bynta. Te nga appeal ïa phi sa shisien ïakren lang i neibhah sa ka National Game wa da wan mynstep man ka wi nei liang yong nga kam u MLA bad kam u kam minister bad u MLA na kani ka thaiñ. Da buh leh khmat wow rah katto katne ki discipline chaini cha Jaintia yong i. Khnang ïoh ïoh i em bynta lang, ïoh ïoh i ki jingmyntoi lang nei bynta ki jingemkam ki wa bun. Te nga ïoh luti ïa sa shisien u e phi ka jingïakren lang wow pynman i ïa kani ka National Game leh ka National Game wow sah kynmaw wa man da liwan ki lok wow neh kynmaw ki ïa ka chnong Jowai, ïa ka Jaintia wat ïa ka Meghalaya ka yong i. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.